Tin ke jong blai ke kitab Sam ke basispa ke dekat ke besau ke ong. Durung syakerdop jong u bat ke jing aingu bat syaka pelau jong u da ke jing yaro. Tu aingu ya u bat tu kerku ya ke kerteng jong u. Ni ne pendam lang ke jing duai. Ni aingu ya me ko kenrat sa sisin pat haga bakum kini ke por ika bangiyo ban mani ban syakri ke kerteng ke ba imbat ke ba donbor ke jome. Ben kentang ko kenrat nadu ke ba sedang jongka hadu ke bangin pendebru ya kini ke jing syakri ke jong yeme. Ni aiti bat ni syania hai ke jing elam ke bestat ke jome namar ke kerteng ke jome uji sungi duai. Amen. Ni pediang sengobah ya pi ki parlok ki para bangit ki para mensim ki bakodor. Baru kat ki bala ban ye don benta ban ye shim benta lang bat ngi ha gini ke step jong gini ke sngi ha ke jing mani ba ke jing syakri lang ke jongi yau try bo nong penim jong yu Jesus Christ ubleun kerkui ke jing shim benta ke jong pi hangnu ba pi don pelait sngop ha ban pelait ya ke por ke ba kodor ke jong pi shipor ba pin snap ban shash kor ru ke kubo na ke tin ke jong blei ngin ya no shakman jong kene ke jing syakri ke jong yu blei de ke bangin ya so lang de ke jing ruai ke ba arspa hendri pupra arspa nyu penriu try to one ban kirku yangi da ka bor ke jing ia ke jing kirku kum ulabba hangi menta to penshlei kum to baro south lig khot lemar ke chorus ke jing ruai ke ba arspa hendri pupra but hadin baladep jong kene ke jing ruai ngan kerpat ya Mr. Kit bolang dong room in singobha banela mengi ke ba pulina ke tien ke jong blei but hakijing duai. Try to one ban ker ku yangi da ka bor ka jing ai ai ki jing ker ku kum ulaba hangi menta tu penshlei te atrai menta ngi kerpat yulaba hangi tu ai ngidang atrai ngidang baro lang tu pentemai try ngis ngau ba mi don hang ni kat bangi dang ya seng lang shong bat ngi batu ya lam ru baro par to pen kentang te atrai mentangi kerpat yulaba hangi tu ai ngidang atrai ngidang baro lang tu pentemai try ha mingi ai baro med bat men sim ngi yadem bajing i jong mi kan yai tu tang ha mi jing suk ngi shem te atrai mentangi kerpat yulaba hangi tu ai ngidang atrai ngidang baro lang tu pentemai try to snow jing du wai jong yi da jing I cha mi ni pai na ga ke jing is ne jong mi la ba jing ker ku to ai te atrai mentangi kerpat
Yulaba hangi to ai ngidang atrai ngidang baro lang to pentemai. Shua bangan lek cak jing duai ngan puli katu kan ikti jong blai la mencem na ka gospel yones kalunang bashpau ka dekhot ka benokong terter ki kintin ki bong kumne sisa ngong hapi ubom set ya ka jing khang sha ka jing ker jong ki lang brat handrei u da lek kiu na wei pat uta ulong uba buiti bat unang tu handrei uta ubset na ka jing khang ulong unang ap jong kita kilang brat ya uni unang ap jingkhang uple te ya kita kilang brat kisngap ya ka tien jong u bat ya kilang brat la ki jong hi ukhat da ka kerteng bat uyalam sabar yaki bat habau la penmi no yala ki jong uyat haswa jong ki te kiru kilang kia buat ya u naba kajing naba kia sungthu ya ka tien jong u ya unong wei teken om ya buat handrei kin ya phet yap no na u naba kim sungthu ya ka tien kinong wei u jisu la kren ya ka ne ka farsi haki handrei kim sngau semphang ayu kita ki kilong ya ki bau la kren haki tu pila sngau ya king tin ni ko po tung ni lang blai ka jing duai ko pa jing yi ba deng long bo khoi ka kerteng jome tuan ka hima jome to long ka man jome hoi trai ka ni ki po trai ni wan ban ai ngu e me trai hak sla ka jat ki bo khoi ki jong me trai hoi nyim la trai ban ai ngu ba ka jing ro ba ka jing ngu ya me trai ba me trai mila ri mila sumar ngi trai mila ai ngi trai ka met ka bo khoi bo khia trai bingla ba sai sien man dan ban chakri lang kumni ya kateng ka em ba khoi ki jong me trai hoi kim si benta trai ni wan trai ni ka por trai ban rakhi ban borom ya kateng ka ba em ka jong me trai hani ka yeng ba kentang ka jong me trai hoi dan ka ma me trai ya ka jing im jingi ba man la ka singi trai kam tam kumno trai ni la trai ban yaj hani ka pothe la ka jing betin len ti ka jong me trai dan ka me trai ka balang ka jong ni trai hoi ka lang ka balang ka brik thmai hari nga ngai ma me trai men dan ka bat ngi trai yakin nong sarai jong ka balang trai baki kuno bikla ban penyaj ban kiu ban pen sajrong ya ka khat isne ki jong me trai hoi dan ka ma me trai ki jing im jingi barang sa trai to ma trai ki pop kilat ki jongi ha ka teng jisu ngi pan ki ne baro amen Doble un kirku ya ka jing puli na ka tien ka jong u bat un shash ko ro ka jing duai ka ba lalit ra da shakri shakmat ka khet ka jing isnei ngine point o shaka bentai ka bangin yo snow but ngin snap ya ka kubo na ka tien ka jong blai but ngi pen pau ka jing snow kmen but ka jing snow ngo yo blai bangi don ya I pastor Ezra Beryl yo im I belong I pastor in charge ng ka balang Presbyterian Golfling I bala pelait ya ka por ka ba kodor ka jong I bani don ringkat lembat ngi kum ka balang ku blai shibone ya pastor ya ka por ka jong pi but ngai baki kubor ka ba pidon ban sama pedeng jong I kinong ki kubor ki ba utrai uladon ban kren leng ba jong pi yangi kum ki bangai di hakani ko por shwa bangan IT ko por ba I pastor in shim ban sami ka kubor dongi ne so lang de ka jingruai ka ba lais pa khatsan bat lais pa khat lai ka berim nga lingo shibun trai ba bha ba mela khot sngo bha yenga nga lengo shibun try ba mila kot ngau ba yanga na kiriu bom man mila kring men ba ngayai shadu jogding Milaya lamda jing ai
mela kerku dajing isne shisha atrai tang mi mela halen diklau ya lam yanga ki wei ban gershan bor kimla ban kiu ka thi ban lai jing ma ban reng kang ya ki wa badam ha kita ha jar ki layam atrai nang kershan pan yanga bangan lai im shashi liang wa sha salem kuy bangan yo kiu unong lai na kapop kasniu bat bun sin try bapha tu ong mi long ublay jonga ha yong ba to hi kai ru abaku pa ngan pertashu. Charman bapenya ya kan jing syakri ke jong iu blai lengba joni ke por ke bamenta kilong kmi kilong kpa ki perlok samla bat duduk ki hab ki beret ki balong ki dekhot jong ka balang nang ne nanong seder ai khu blai ya pilang baro haka kerteng ke thiang bak badan bor ke jong nong pen em jong i ubalong Jesus Christ ai khu blai ru ya pi apilai ai benta bangannya sim benta hakabannya sam ya ka khubor ka ktien ka jong blai lengba kani ko por ublai un kerku na ka benta jong pi shwa banginya syahmat banyu asngau ka ktien ka jong blai tunginya pendamlang hagi jing duai ko kupa jongi ubah beneng ublai ubadap ia ka beneng syajrong bat ika kendau syatbian bat ubadam ake jing im ke jongi kabaman na kasngi iwaman pau hakamat jong me hakabakum gane kapor hakabangin sayo sngo ayu medan ban kren naga ketin ka jong me lengbau syakri ubarit ujong me ada dua ikin kopa baka khubor ka ketin ka jong me hakita kibala banyo i bat kibala banyo sngo kan long ken kopa ka khubor ya ka bam maki ken yo ban perkhat ya la ka jong ka jing em bat kham tam e bakila ru ban em ka jing em ka ba pen sngo bhai me ha ka kerteng ka jong chi sungi duai amen ka ktien ka jong ublei ya ka wang kwa banginya selok lang hakabakum kani kapor kelong naki artli ki benta naka neka ktin ka jong blai ka baningkong kalong naka kitab baar kisim kalenong kabasan bat naki kam ki apostol kalenong ka bapra kad khot ka ba artnriu hadu saupau kabangakwa banginya perkhat lang lengba jong ni kapor nakabenta jong phi kum ki khun jong ka balang hang ne bat kum juru nakabenta jong phi ki wei phat ki para banget ki jongi ki bala ban yo i bat ki bala ru ban pet lengba kani ka online service ya ka baka balang galapan kore bat lengba jo kani kapor ka jingkar phat kalong
Aba pidon hakanu ka kamera ka jong phi. Lada pidon hakanu ka benta jo ka jing ka jong phi. Ngakwa ban ong batu shim ya kani kalat. Ba ublay udan kam ya phi. Ba ublay ukwa ya ka ban pensngau ya phi. Na kani ka ktin ka bakhut ka jong blay. Ka jing slok ling ba jo kani ka por ka long. Shaphang ka jing mare. Shaphang ka jing yai lenti. Jongi ki Kristan hakane kasla pertai. Kabakom nu kajing yat lenti ya kabangi ngiyat. Kajing mare kabakom nu ngi mare kat bangi ngidang hakane kasla kendo. Dan napdeng jongi kibalak ban pet ya kane kajing syakri ling bakat channel jong kabalang. Kakarta kaya pher iway ne iway. Dan kibala rangba, dan kibadang samla, dan kibala tenman, dan ru kibadang kena. Bat kakarta kabangi ngila makani ka pertai, kabakumnu kajing yai lenti, kum ki Kristan ngiyat, hakani kasla kendau. Nakani ka kitam pa argis kalanang kabasan kaya tho yangi shaphang. Uway usyakri jong unong yathu lupa bat utaw long unong yathu lupa Elisha bat usyakri jong ubalong ugehasi kani ka jing yathu khana ka yathu yangi khendiat khana magonam shem ya kapo kani ka jing yathu khana ka yathu yangi haba una aman ubalong rangba Pat ya pom jong Syria uni urang ba pat ya pom udon ya kan ka jingpang nyang tho li ka batap ya ka met ka jong bat haba kata kanong yarap ya ka tengah ka jong kala kenjok tin ya la ka jong ka kenrat balai ba ukenrat ujonga omlet banwat ya upta unong yathu lupa na Israel bat kumju ru banyo ya ka jingpen khia nauni uknyang ublami nakamat ka jong anda bakulayo sngo ya kani uni urang ba pat ya pom jong Syria una amant ula len bat laki jong kisipai ke jong anda ba ula kendo ya ki Israel anda ba unius jong ki Israel ulayo banya syam ya uni urang ba pat ya pom jong Syria ubalong na amant aba ulayo asngau ya kata ke jingker pat jong na amant Loong bau news Israel ulakat ya laki jan bau loong ngalong ublay mo ubala ban penyap bat ubala ban penim hereh kebakum kata kapor anda bau Elisha ulayo sngow bau Israel ulakat ya kijan bat kebakum kata kapor ulapa ulaong pa iyaw na aman baunwan syanga kata kadai kajing pa kajong Elisha ban kerpat yalau jong ban pa yaw niu na aman ban wan syau anda bau na aman ulaya kendo ya Elisha uloong tu kilisum ha Jordan henyusin bat hangta men say syam ya ka jing penkia una aman hagabakum kata kapor ulakhi bitar ulaong kat kerdan ka jonga kumno ken ngan lej ban ngam hakawa Jordan ban ya kanika wa jong ki irsal hatu kamlong ka bakham khui ka bakham ha kiwa ke badan had Damaskus
ha abana bat ka parpar ha ka bakum kata ka por ong ka ketin ka jong blai kini ki blai le lang ban una aman kilaya kerpan ki ong tu sungai bet namar ba ulong unong yathu lupa bat ha ka bakum kata ka por una aman ulale ihar ba ulasum nyusien ha Jordan ong kani ka jing yathu khana ba anda uladap ban sum nyusien ulasyam ya ka jing khuj nauta unyang thole handra hakabakum kata kapo na aman uladap da ka jing kemen ulara ru lupa ya kata ka jing sngo it ka jing sngo buram ka jong u ban ai ka jing sngo bha jing ai sngo bha ya u Elisha handrai u Elisha ula kentai ba syam latre bat akabakum kata kapor la ong ba Elisha bat kibriu ke jong u au una aman bat kibriu ke jong u ki lalit phai no shala ka jong ka jaka rei ayu bau ni usakri jong Elisha u Gehasi habula yo i bau ni kenra jong u syam latre ya kata ka jing terwa jong u Elisha ka jong una aman yo Elisha la ong kani ka ketin ka jong belai bau ni Gehasi ula mare nadien bat ula let ban mare nadien jong na aman bat habau na aman ula yoi ula pensange bat ula kentiu yo ula ong una aman ula ong tus ngubha tu syem artalan ba ula penbor ya ba ula song ya kita ki artalan ki rupa haki arteli ki pla lembat kita ki jan aryam bat ula phara ya ki haki syakri shwa jong u bat akabakum kata kapor uni Gehasi ula syemnya kata kabau Elisha syam latre nakakti ka jong na aman anda bau laulik phai uni Gehasi Elisha ula keli nang no mewan Gehasi ong ngadon ko kenrat bat akabakum kata kapor Elisha ula ong namar kata kapangyong tholi una aman kan bet hame namar balai Elisha ula tip bau ni una aman ula lek banyaken bau ni Gehasi ula lek banyaken do yo na aman bat akabakum kata kapor uni Elisha ubriu jong blai ong ya uni usakri jong Gehasi ong baka pangyang tholi kan bet hame bat ula lek mi no nakhmat jong tau bapang yang tholi Elisha hang ningin yo i ya ka jing mare ka baningkong Gehasi umare nadin ban ya kendu yun aman maka jing mare ka jong ka thong galong baya kata ka ba kenra jong syam latre ba ma unyo no ya kata ka ba ngin ya pen sa ka jing mare ka baar Kajing mare ka baar ki bangila ban syam na ki kam ki apostol kalenong ka ba pra ka khot ka ba ar phun riu hadu sau phau kani pan ka dei ka jing mare ka jong syakri jong blai ya ka bo lamare ban ya kendu yau yunak bakrau na Ethiopia uni syakri jong blai udeu Philip baka jing mare ka jong uni syakri ka jong blai kalong ban le yathu ya Jisu ban le yathu syapang Jisu uba syakri ba umane uburam ban yathu ya Jisu ha uni yunak bakrabor jong ka Ethiopia laong kan ni ka jing yathu khana hang ni habau angel utrai ong ya Philip wang tu yeng jot kele ru syapang syathe syakata ka lenti kabalet hiar na Jerusalem syak Gaza kabalong kata ka lenti jong kariklau bat uni usyakri jong blai Philip umare kom balapatha uni angel jong utrai bat
haba ulaya kendo ya uniu yunak jong kinong Ethiopia. But haba ulaya kendo ya ulaya sngau ba uniu yunak upule ya u isaya nong yetu lupa. Syapang kajing tho kajong nong yetu lupa isaya. But anda haba uladap an pule ya kata kabau la pule uni uyunak ulayatu oh Philip baulaong ngakerpat ya me syapang jongno unang yatu lupa ukran ya kane kabamut ba uni uyunak bakrau bor jong kinong Ethiopia upuli ya kane ga jingtho syapang unang yatu lupa isaya syamlas ngau thu komno ka kran ka thau yanu bat ula kerpat yo Philip baun batai bakane ka ba upuli ka thau yanu syapang jongno nong thu lupa ukran ya kane ndre ka ba kum kata ka por ba uni usakri jong ble Philip ula yo lat ula ang la ka sentur bat dakabas dang na kane ga jingtho ula yalap hau ya Jisu ulayalap syapang ka jinglong ka jing em ka jong Jisu ulayalap syapang ka jing it ka jong Jisu ulayalap syapang ka ta ka jing sayap ka jong halor ka deng phna na ka benta ki pop na ka benta ban siuspa ya ki pop ki jong ki brio bat hakabakum kata kapor anda bau yunok ulaya ngau ya kata anda ka ketin ka jong ublay ka yathu yangi anda bakilaya poi hakawai ka uyunak ulaong hakmi ka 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 ba penpep bangan penbaptis yanga bangan yo ya ka jing penbaptis Philip uong kumni lada menget nala ka dok nut baro mela ulal yathu ba ulaong nganget ba Jisu Kris ulong kun jong ublay kata kadai kajing yakran kajong Philip bat uni uyunak bakrau bor jong kinong Ethiopia Philip umare nakata ka jaka ba udon banlet banyesem ba uni uyunak bakrau bor jong kinong Ethiopia ba kajing mare kajong kalong ban yathu ya Jisu hauni ubam patip ya Jisu kini ki artli ki benta ki bangakwa bangin yapet ke ka jing hikai ka bangingi yo lengba kini ki arngut ki balat ho na ka tin ka jong ublay ke ka jing hikai na ka bakini ki mare ban yashem ya ka baki ki kwa ugesi umare ban yashem yo naaman bat abu yesh ukwa baka jing mare ka jong kalong ba unyo nong yalade ba unyo yalade nakata ka ba ukenrat ulaken taj na bat Philip pan yeng nakata ka jaka ka ba udon banlet banyathu ya Jisu haune uyunak jong kinong Ethiopia para bangay biit ki jonga haka jing mare ki juong badai bandon kathong kabaningkong kajing terang kabaar kajing penlet jing mut kabalai bat kamon kabajuat suaban pendap ya kani kajing mare uge hasi bat Philip kidon lot yakini uge hasi bat Philip udon ya ka thong ka ba mare Philip ru udon ya ka ni ka jo ka thong ka ba mare ugasi ba Philip kidon ya ka jo ka jing thrang ka ba ki mare ban ya shem ba la ki jong ki jing don kam ki jong ki ugasi ba Philip kidon ru ya ka jo ka jing panlet ka jing mut ka jing perkhat ka jong ki bat ugasi ba Philip kidon ru kamon ka bajuat Shua bangin pendap ya kan ni kajing mare kajongki Henry kajing mi
nakata ka jingmare jong kini baro arngut. Kamlong kaju. Kani ka jingmi nakat ni ka jingmare jong gehsi kalong dakawaipat. Ka jingmi nakat ni ka jingmare jong Philip kalong dakawaipat. Kidon kaju ka thong, kidon kaju kamon ka berjuat, kidon kaju ka jing terang. Kidon kaju ka jing penlet jing mut henrei ka bapla kalong. Baka jingmi nakata ka jingmare ka jongki. Kamlong kaju kaya per ya kawai pat. Ka bainong ka bakilayo. Kalakta om tang yaki. Henrei ya ka pateng jongki ru. Ka bainong jong gehasi ka ba ulayo kalong. Da utu da ka jingpang yang thole. Ka jingmar ka bainong jong Philip ka ba ulayo kalong. Ba ula penyo yau Jisu ka jing ka jong u. Ya une u yunok jong kinong Ethiopia. Kata kadai la ka jong ka bainong ka jong ki. Bat hak bakum gani ka por. Ka banga kwa bat nong nakabanta yala jong shua ubakran. Nakabanta jong pi ki khun jong ka balang hang ni nong sder. Bat nakabanta jong pi barok ki parabangit be ki balaban pet ya kani kajing ya ka online service jong ka balang. Bakum kinong but ki jong Jisu. Ublay ulakhot. Ya barok da kajing khot ka bajanai. Bat kajing khot sya kajing kabadon buram. Kajing ubangit kamdai tang ban Kajing jong pi jong kamdai tang ban Harekat bangidang makani kaslak hendaw ngidai bandonru. Bandonru kajing mut kajing perkhat apo jongi bangin ong ka ka bainong anda bangilalej nakani kaslak hendaw. Bun sien kum ki Kristan bat kum ki banget. Tang balalong ki Kristan. Bun sien tang bangilanget hau Jisu. Ngishim ya kalat ka kabu. Ban ong namar bo sngotu ya ka jingtlot ka jongi. Bat un map yangi. Habangilapan map na u. Kumta dakani ka jing sngotu ka jongi. Ngile kat bangimon. Lane kat bangis ngaudai ya kabanle. Kadai kata kajing kabangi kat bangidang ya hakan ikasla kendau. Para bangi be ki jonga. Kasitiu pol sikinong Galatia kelenong kabah nriu kat khot kabah nyau ka ong. Wat sya ba on syukur ya pi onom syukur ya ublay namar ya ke eru ba ubri ubat ya katahi unyo anru. Kata kadai kajing kajongi. Kajing kabangi kaktin kabangi kran kakam kabangi tray kajing kabangi man lakasngi kalongkum usembay bangi bat hakan ni kaslak hendaw. Bat ladangi bha uni usembay babha unmi. Baladangi kapapan sngaw si yaw blay usemay ubasniw unmi. Haray tungin ken mau leng baju kani kapor. Bakum ki Kristan kat bangidang makani kaslak hendaw. Ngin ken mau ngin but ia kan nuksa. Ba Philip umare. Ban penyo yaw Jisu. Hau niw rangba jong kinong Ethiopia. Man penyo yaw Jisu ka jing ka jing u. Bat kalalong ka jingker ku ka bakraw. Ya ka yeng ka sem ka jing u. Ya ki bah yeng ka sem ka jing u. Bat ya ka shnong ka jing u. Kat nutam na ka banta jong bat jong piru. Ladang ila ban ka jing ka bapen sengu bhaya ublay baka dor ka babre ka jong Jisu ka pauling baka jing ka jong i. Kata kalalong kajing yalap kajongi nakabenta utra Jisu. Henrei kabas ngosi kalong hakini kisngi kubamenta babun kiba mare kom ugihasi kiba mare tangkum no ban yok nong yalade ban long Kristan
kamlong ka ba Henry ban kum ki Kristan ka ba shisha kalong ka ba kum ta pare bangi bi ki jonga leng bai ni jing slong iba khandiat ngakwa ban biang sa shisin tu ngin ya mare ya ka ni ka jing mare thong ka jongi bat bangin sngout hu bakat bangidang hakan ni ka sla khando ublei ukwa nangabat napi bangin long kiba pen snubha yo dakata ka bangi pen snubha ngiyat hu syaka perthai ba ujisu ubanga nga syakri ujisu ubangi syakri ulong ujisu uba bat ubala ru ban penyok benta yang abat japi ya kata ka jing suk ya kata ka jing pat kham tamru bangin yo ya kata ka ba ublei ula pen khrek na ka benta jong aw jong phi ba kata ka long ka pan sngat ka burom anda ba ka jing ka jongi nang ne na perthai kan wai ublei un kar khu se sen pat deng ba ka ni ka jes lok na ka benta ka burom ka jong u amen. Doble un kirku yakitu ki kubor ke bangilayo sngo mentan nai pastor kublai shibun Reverend Ibi Yau yakitu ki kubor ke bapi pila sam apring jongi bat ngangit kalong ke kubor ke bapen ken mau bat ke ba ai men sim shikat dei yangi hakini ki sngi ki bangi ke sngi ke ba bat ki sngi ke batan hadu kata ublai unang kirku yapi pastor pinang yo kamet ke bakoi ke bakia bat kerpang ya ke jing start bat ke jing shampang ba pinang yo ban shakri khamba ya ke kerteng ke jong try ha ki sngi ba ki por ki bandangwan ngini apun wai no ke jing shakri ke jong yu play ha ke ni ke sngi da ka bangine so lang da ke jing roi ke ba arspa arpo kendai ke jing roi ke ba arspa arpo kendai arspa laipu ar to yeng ye sha sho jisu pi shipais beneng to kawe ya kalama to raru khamsheneng but hadien baladep jong gani gajing ruai sashi sien pat ngan kerpat ye pastor in sungubhaban pelat yangi da gajing kerku benwai Do yeng ya sha shu jisu pi shi pais imboneng do kawe ya kalama do ra ru kam shaneng na jing job sha ka jing job lupa ya pom un lam unong shun jong u baro sha jing jot kin yangam do yeng ya sha shu jisu ka tu roi ka la jam sha prang ka jur ka toma ya tur ya pom ulam Piki baklein to yeng kibun kinong yale jing slur kan mina jing ma ngin job la do yeng ya sha shu jisu do bat ka bor jong u wat nut ban yi yeng mar wei ka bor u briu kan du Kitiar ya pom to king no to sharai to kerpan
shi tom la ni jing ma do ko ngu lu ken ran do yen ya sha shu jisu ga jing ya le nom slem ga jam ga to ma menta la shai jing ri sa shem ha u ba la ha tu ma ka nam nong job an ai ha ket us im ka buram un sen sharu klem wai tong ye wai no hak wai no jong ni jing syakri ka jongi hak bakum ka ni ka klipmat ka bamenta ada duai kin try ba men kerku ya ka wai ka benta ki bangla pendap leng ba juk ni ka por pat ngai scam kin ko pa ba men nang ya do ringkat ru hakis ngi ki por ki benang wan jong ka jing em ka jongi pat ka bawai no ngaduai ka jing kerku ka jong blai pa blai kun blai musim bakut kini ki da ringkat naka benta ka balang ka jong me hang ni hanong sder kin ringkat naka benta ki para bangi bi ki jongi ki badan hapo jong ka ni ka balang kin ringkat ru naka benta ki banget ki badan hang ni ka ri khasi ka ba ka jongi bat kumju ru shitlup ka purthai menta bat shaduk ki bom chukut amen